Hadin bakladon ka jingjia bethaibom haki thain khandailat UMLA jongka not shilong uba edelbat nongrum ulah hiar hi dalade banlej banjingo yakini ki jaka ka jinglej jong uba edelbat nongrum ula pun pau kamlong ka babha yakini ka jaka pajba ban bu jingma ya upajba nong yat nong yang habai kren syakilat pathai kubor UMLA jongkani ka jaka uba edelbat ulong baki pulut ki dei banlong ki ba pej ngor batkin haban penklan haki babun kiliang bakum kini ki jingkia kinum jasu nang ne syakmat ulong susu bakitu ki banut banle yakum kini ki kam kalong kumba kile ya ki riu pajba ulong balada dei ki kunhun ne ki riu shimet ki dei ban wan syakmat ban penpau ya ke ka baki don ban kren namar kum kejela kadon kam ya ke jingsuk la penpau uba adelbat nakaliang kabor jongka police department kilale ya kabadun kam kumno ban yok ban thuet ya kibriu ki badon kiti hakani ke jingjia In the corner, the intensity was not very high. This was the IED. No, it was this remote. Yeah, they kept it here. The intensity was no casualties. These two windows broke down. Then they had this glass panelling. These were both bishops. Then this sandboard also, all broke down. The number and all broke down. It went up to that corner. I was also not aware what has exactly happened. I heard a big sound when I was resting in my home. That was about 6:30, 6:45 in between. There was a big sound. Then we tried to contact people here and there, and we came to know that there was some sort of blast in front of Center Point new building, which we are standing right in front here now. देखिए यार वो शीशा भी टूटा तो है। Oke भी ngari les. Bayawan sarung rete sini sarung roji de kamya pik kami tengok roji pik tem dia di pila ya dan itu balong he itu de pila ya en tu te yim ya kwa te ban wan dal ni mo ya lek khai no siêu wan khai no siêu ông bà siêu wan pik cái ngọt tiệp là play thôi tập ma thì ông nào lại xả play ra xây quần play nữa nhà snow rồi cũng nồng nọ đấy snow cân chạm Snow suy
Ha, msngau kencak, msngau ye re. Ai ada kaya tin so bahe bahan kin pun cuma istial bahamoy kita ki tan ong no ta hep mo dei rem ta ji len di tip chano mo bahan no snu tip thôi di rong chano ya do not ku koren ke ba bahae ma snu to lem no tip re diabetes betul nak pergi saudara. Ba alis tamban suai man sim ini ki peran song beran ni kecaka ti bar kani ke jingja ke susi kalong sisa ke ba nyaban penrem da borok ki nong song jo pasti marko mini ki kemde benonja nginum dei ru barsha banja maginum dei ru ban peteng banja na kapos marka penting ke pen smith ke pen song siir ke pelong panik ki peran song berkham tam ini ki jingja kumni ki atem bom blast ki ba don ki cakar bla explode kalong ki ke ba susi buat yang ingut you play kalong bakam don kecik jaga pasniu tang iwei mensim you kam don ke baca pasniu bakam tam yang ingut momen kasi wadai kasi Sunday baki khang di babun ki dukan ki khang lembaga order jeng DC ti sebelum kejing blessing in disguise mo aku kalian ti batkum kani ngasngo bakum nomi khmat ladai high time mem de ban snap shu ngasngo ban ong yakini ki brio ki badon keti kumni ki kam ba don keti kumni ki kam per chong siir bakin kenyo bakladai kapor ba it's high time bakin one sanono kamit ke jekran nakadai banu kham tam ka sarkar ada kidon daw ka banu la kidon daw kimdei bakin le ben kimdei bakin pelong skip goat yaki barit barya kham tam ki prabrio ki mensim brio nomor kani kalong kiki ka ba deban penrem da baro nomor kalong kiki ka ba sosi kham tam donbok bakhan ja kiki ka basniu yaki mensim ki boloi doi mo ti bat kani ngasngo bade ban penrem bat ngasngo bagadi ka act of coward jongni ki brio bakam dei sukum ni ki banja ngasngo bangim dei basu skap baka government kan la ka jongga benta bat kini ki brio da ki don daw yeno ki don daw ki dei ban penpau yaki ka jingkwa ka jongki yaki jonong kam ka jongki bat ki ka baki don ka motif sandat ngimtip ti ngasngo ba kani ka jing le ka jongki ki dei ban sange sundon bakam dei ban haras lande ban create ka fear psychosis yaki brio ki bayang ni nok song sinong ki bolulu kode goi banta ka bang hapan appeal ban ochaga police department bakan long awake bakan long alert bakan strengthen ya ka strength jongki hai bobon ki banta kham tam bakunum alat kumni ki banja nang kapor namar ngidon ha pedeng gajing ka bakan covid mata arsnem kanu gajing kta ka yok ka kot ka kamai gaji kham tam ki brio ki ba long ki general public mo ti bat ngasngo ba company ki ka police ka di bale al jok kamram bat kan threat bat ka di banyo ru ban kem nang ba kini ki kunum don kijing bat ba kunum jashu nani sama mano badal kiti na salender ndai ngamti petai ba claim ki dai na kem dai ti bat ka bang spa banong dada kinut ya ka ban atem company ki kam yaki nong no yaki mensim boloi kani kalau ngba attack ki general public ki bam tip ki belong ki innocent dengan sengol ada ki group ne ki individual ki ban one chmat ki ban pau ki ga ba ki don ki jingi ki ga ba ki dongkam nomor ki nomla ban su sngap kum ki nong sok snong jong ka jela ki ba ye ja ta ki jingsuk nomor ki jingsuk hi nomla ban wan ada ki jingsuk ka dei hangi hi simat